Kubor nakaslem jong unongsan hima. Pau ka jing kemen ka ba kraw na marbat hadin ka ba PPIUE ya ka jing ino kam ka ba sendep jong i ba well ling do beri nong elam jong i jong ka block executive committee jong ka mo ka block hang ni nga nakaliang jong aku district president lapha ya ka jing tip syakini ki nong tray party ki barang don hapo jong ka mo ka man ong ba kin khot kerki ya ka meeting man ta ka step ban ya kren lagi ban jet ya kinong kikam la kalong haga do ka ad hoc ru ban paniat be kikam no ka parti kham da bu ten di haga ni step nga perpau jing sukmen bat ka jing ai khublai na kongi pajba jong ka keluar ba haga por ka paling kot ru kliawan kat ni mentaka step nam taban pentulun susu kikam jong ka parti te kalau ka jing kemen yang nga man thu happy ba mentang la yo ya ka ad hoc committee ka paniat sat kikam jong ka blok hapo jing elam jong iba ai star nong rem rengkat berkat tim kujung i haba ketup ya ki general secretary bat ya ki member ki babon ki ba pilih ngila yo ai ban jajit mentaka sni hani gi doru working president jong i ba envin keraswai te saah ya kecing kren jong i ru te halo ke city ino kam jong ba well ngai ba ki babon nangi ngi nang yakan mau ba dang arprai mensua haun reutrik jong ba di sembar nang bakla jong snam ajar poin nang sujet thmai ya Pak Rowel menang presiden jongi te hakatu ko na kaleng i la priang subha bat ila long nong ilam jongi hadu kanik por ila ai kanik sti ino kam te haka sti ino kam kon na suya thu epi ba i Pak Rowel ikan pau kanu ka daw lat tang ka wei ka daw ka ta kalong ba i pen pau hang tu ba namar ka jing bom haka jing long temen jongi im sula su ya panang peteng man trei nam ta ka parti nak kata daw ila ay no ya ka city no ka pa jong i tena kaleng jong i mta ka step na sim na ko ga sor ba ko ga rai ba ngin priang ya ka city no ka jong i ba well kum ba kalo kubor jong i ba di barlan ha ki social media ba ki media ki i ba ka don ka jing ya kren jong kita ki briu ki ba di barlan yo snow ha ka hall ba ki don ki ba ong ba ki ong ba ki ma dia phet no kita ba kwa phet dengan soban ong ban nakalian jonga nadu bang sinti kum district president bat ngaju don barabor bat ka blok mo korwan haman ki meeting ngam ju yo snow ye ka bakum kata tenre ngam ju iro yo badi barlan bo unwan meeting watang sisendo kata ka diga bang akwa ban pensai ya kane ka jing kertho jo badi barlan namar ba ban ong bangi ngide ki breu bu kwa ban be breu kam long kum ta ngat habi ki statement ki bangadang asian nga ong ba ka parti ki jugi ka dan don kampun ki no kersya ya hakane ka por nomor percaya kane da ka kerpat ro ya kipat ba nom tersan jo ka parti MPP ho mo korbat ba kinom suthu ba klai kane na khot na wer bat ka parti ka jungi ka dang telut pin sobha ban wan ka wer ko ban pentep ba ngindon ya ka meeting ha ka apho pratrek jom to banai bangin priang burom ya uba stelin dingdo retired MCS officer ubala ai da ka city ban join ban room ha ka parti jungi la khamslat ti hakan ka po pratrik ngin perlong da meeting ka bakam he ka ba ngin sa priang burom yi ti kito ki badon ka jing snow mensim yun urang ba lani kito ki badang don ka mensim ha ka parti ki jungi pen soha pat pen i ka da pikirsan ne parti da ka ba pin wan ha ka te kasni bat ngangai ba ha ka tu kasni pin sayu i pin sasaki ya ka jing don jong ki preu ha ka parti jungi nganong ong breu ba orwell ne breu jong ba dengan bin kum ba kami ka ji kan hamo korwat kanom don syuk ka bakum kata la pin ong ya kata mene hakane ka meeting jongi ka bangampoy perkat kidong ki breu ki jong ba dei ki ba jukersan bi balong ki dai hat jong ba ruwel hakine ki por la dat kum jong ba ailat star nong rem ki jong kong dilian i badang ba buram idon lekat membangi kita ki nong kersan jong ba ruwel hanga kami syuk kata ban ong ba ki nong kersan jong no haba kila dei ki NPP nga khenbe ba kine ki dei ki breu jong ka NPP family na takadaw ya kito ki bompat wan ro nga khot nga wer sia kan ni ka jing yalang bapin yo snow ya kan nong rem ka ba nakaliang jongi ngin sa pisai ha ka bete bat ka nong rem jong ka parti ka jongi jonga nga snow ba ki pajba jongi nang nena po mo korwat ki bade ki nong kersan jong ka parti MPP kila ai si sai ka buram nang ta jong ba well da ka ba kila jit di uban nong presiden panyalam ni ka parti debat ong ba ngi kem buram yo well kata kam la ban long
namar ba kakam nong yalam ya ka blok ru da IT hi ha barwel nam tala da pi phai ka parti NPP ru ka rom hi barwel da ka ba ai ka pos ko chairman ko jong ka state te ban ong hi ba ka parti ka don kanu ka jing le ben na ne ka jing ka tat yo barwel ka nong don ka buku kata nakaleng jugi ngi burom hai barwel nakaleng juga le kam tam ma khen yu ku pa jong san hima ba yalam ya kani ka dong ka tan ba kerpang yang ngaru ngaso mangalong kerpang ba hai barwel ka bangadon ban ong hang ne ka long ba wat la da indon syu ha kani ka parti jong iru nga ai ya ki kenten kerku ka do i marwel ba hap deng jong temen jong i wala di la yang i na parti ru kan rei ila resign na kapus presiden kum ba kapau kan rei na leng jong ngaso ban kit bok kit yang man bo jing tuai terpang hublei ba i marwel nang yo syu i kimet ki ba ko ba kya nang ismat NPP nadu ba sedang te ngin trei bet lagi ai ka no kam ki ai ka kam ka berit ne ka ba kram trei na ka bata bangin yo bania organisasi kene ka parti te kene ka parti te i sudon ke jikso no mesti teng ba no yalam ba khmat ba rowel ba resign kumne na ka kam presiden te hendrai katu ke siti ka pausyai ba resign tang tum kamu presiden ha ke jinglong temen kapan pa ba ha parti London pa kumta te ngatharai ba lalu bangla unsa ai buat ai bor la mengi unsa ai ka advice la ne ka no kan jaji ai men se mengi ni ku kerdo te la la syuru kata ka syong hu te rengi ngim don kano ka jing sngo na ga banta jongi namar ba la le bhai constituency la le bhai ki pai ba la le bhai ka ne ka dong than baro but na shu sngo ta ko we jing sngo jing ga lomba ka don ka to kan ge singo ko ba kham tam to bi ong ba i kwa pha le da ki ba haye no tangi tai pen le election ng ba haye ta ge singo no ba ba haye ba ro ba developan de persa je u la se le man ko por no tam ba pai ba ki man ri so ong kum do ikram kan pai na re ko tai pai ba te MDC election nga wan na ka we party ban wan kristian ba developan dan rai ngile bersang tengek tambah pai ba umpiang so kumno tengim don kano ke jingso kata ka syong ki rai ngiburom dia ka jingelam ke jaki no matai maki ke bala sandur yang parti NPP kumba kalong kumne hang ne mo korwat te kumbalong banakit tan di presiden joka district kundur uyur presiden bamta te so ba ikit bok yang nagawanta yung baru well benang taba de berlandru bala pelong parti kumni parti kana ya safran lara maki kim so de syu ke ban etre men kumnu rel da de ban ong kidang la tingi da so ha ing bakin wan ban etre lang yang kanang ba kan parti kan klain ong ya data tingi mla ban ong ba ka klain ni ka telur ke syong jing tre jongi lamdang i tre wardangi i ba ka klain kan no kan nom la ban ong ba nin su kisok klem rep tengi hap ya keban tre sitom ngi bong bakal klan pura ringi dan don kami keban pen klan susu na keban ta ke jingcok jauh kandidat dia kebangi project ta tu banyak tu ki nong kita meng tu ki he yang tu sia tu bangi don project kandidat ula bit ba nomor bahbin ba usai no ya kakam ula ditayat ya kakam haunu senem arhajar arpuar puai tikamut ba mai insasin tia kene kakam ba ngasno ba ngaraso komen adu kata-kata nomor ba nakadong katai na jong gidon kibriu kibala la patit ban pa bat nghala ban ong ba mai lele nomor ba idei hi ibriu bela long hi riu thau an ngadu menu kum i officer sarkar labat kum i BDO labat kum i ADC nangta sa SDO civil haranikor kabakadu di lalde lupa riu thau an reso komen reso sarong adu kata-kata ba parti NPP jeng kayo ia bokumun ni breu tenrong ia kakam but kumbaong kiwe ngayo so bakidan kiwe ya semua bagi social media ba kinong makruat kikwa kumne kumtai de ni ya kijing sisa ni don sibun nadu kisnem bampak kaya ngarung ila don kiri orang bahang ni kibakir ban pak kumi madang ruel ibade tradisional nang ni bakir ban pak ya ka dong katan di mentali lay ladangi ong kumut kat no spa mut kat no hajar mut
kiri orang ba kibal ala ban kit biya ka kia ka shon hakani ka dong ka than iba kibal long fit ban ya iron hakata ka election ban long kinong thawan ha po ka dor bar thawan te kejing so jonga kubut ngindon kan ki banabar ban ong bakin wan tuklari akan ka konstituensi jongi namar bangi nang ne na po konstituensi la jong ngidon daki hajar ki bala ban kit ya kakam kin ong ki lawyer kanus thomut ngidon ngi ong ki officer MCS kum i sar stile ru kat no ngidon sibun ki rurang ma ki bala ban kit ya kadong katan jongi dengan raso sarong ya la de bangadon hakani ka parti NPP bat ngiyo ya projek kandidat bangila depan projek na do kasnam arhajar kat khandai bang yo kum ini sar stilian ibalala ban long inong kit nong ba ya kandika dong kathan ga jongi bat nga kermen ba ka dong kathan jongi kan kala kan beteng bian itu ki mati jong imadel ruel lada i sar stilian jongi in job kandika election kwamta te lengba kandika medium tanga khot ngower ya baro kinong susunong jong kandika konstituensi jongi bakin ya Krishan ya kandika parti NPP jongi ha unus na marhajar pulai kebaik sar CS lindo in kontes na kandika parti kata kalong kicing kerpat jonga ya baro ki paradong parathan kalong ki kenthe kalong ki samlala kalong ki rangba te namar bangitip sai bu new brew bralong fit ban ya election ban long no thawan na ka bantai jongi